Te ha kane ka por kaba mynta lada phi don Baibl phi lah ban peit na ki Jingrwai Salm, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 7 haduh kaba 14. Kine ki kyntien kiba ong kumne: Ka aiñ U Trai ka long kaba janai, kaba pynbha pat ïa ka mynsiem. Ka jingphla U Trai ka long kaba skhem, kaba pynstad ïa uba shida. Ki hukum U Trai ki long kiba dei, kiba pynkmen ïa ka dohnud. Ka hukum U Trai ka long kaba sngur, kaba pynshai ïa ki khmat. Ka jingsheptieng ïa U Trai ka long kaba khuid, kaba neh junom. Ki jingbishar U Trai ki long kiba shisha, kiba hok baroh phar. Ki long kiba kham i kwah ïa ki ban ïa ka ksiar, shisha keiñ ban ïa shibun ka ksiar ban nylla. Ki kham thiang ruh ban ïa ka ngap bad ïa ka jingjaw ka riewngap. Ruh putet ha ki la maham ïa u shakri jong me, ha kaba sumar ïa ki ka don ka nong kaba khraw. Uei uba lah ban shemphang ïa la ki jingbakla? To pynkhuid ma me ïa nga na ki jinglait barieh. To khang ruh ïa la u shakri na ki pop ba lehmeng, wat ai ba kin don bor halor jong nga. Ynda kumta ngan long janai bad ngan long khuid ha ka jingleh palat kaba khraw. To ai ba ki ktien ka shyntur jong nga bad ka jingpyrkhat ka dohnud jong nga kin long ba la pdiang sngewbha ha khmat jong me, A Trai, u mawsiang jong nga bad u nongsiewspah jong nga. Te lada ngi pyrkhat ïa kine ki kyntien, haba ong ki aiñ ki jong U Trai lane ki hukum ki jong U Trai, ngi sngewthuh ba ka dei ka ktien ka jong U Blei. Te hangne u briew uba pule ïa ka ktien ka jong U Blei, u briew uba sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, u briew uba pyrshang ban im katkum ka ktien ka jong U Blei. Jisu u la ai ïa ngi ka nuksa, ong u briew uba bieit u dei uta u briew uba ïohsngew ïa ki ktien ki jong nga bad u bym leh ïa ki. Ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngim ngeit ïa ki, ngi long tang kum kita ki briew kiba thaw ïa ka ïing halor ïong u shyiap. Haba wan ka eriong, wan kine kita ki jingeh hane hatai ki mih, ngi pra ngi saphret. Namar balei? Ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei barabor, hynrei kam rung ha ka dohnud, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, bad ngim ngeit hi ruh, bad ngim leh hi ruh. Te kata ka daw haba ka eriong ka wan, ka pynjot ïa kane ka ïing bad ka pra. Namar balei? La thaw ïa ka halor ïong u shyiap. Hynrei kita pat ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad kiba leh ruh ïa ki, kiba ngeit ruh ïa ki, ki long kum kita ki briew kiba thaw ïa ka ïing halor jong u mawsiang. Ba thaw halor jong u mawsiang, haba wan ki eriong jong kane ka jingim, haba wan kiei kiei ki um kyrthep jong kane ka jingim, kin ym lah ban pynkhih ïa ka nongrim ïing ka jong ngi. Kin ym lah ban pynkhih ïa ka jingïadei ka jong ngi. Namar la seng ïa ka halor jong u mawsiang. Kita ki dei ki briew kiba stad. Te ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ngi hangne, ka aiñ ka jong U Trai ka long kaba janai. Kaba janai ka mut perfect, ym don jingduna. Ka ktien ka jong U Trai lane ka aiñ ka jong U Trai ka long perfect, ka long ym don jingduna. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ym don jingbakla, ym don jingduna, ka dei kaba janai, kaba bit, kaba biang ka ktien ka jong U Trai. Bad shuh shuh, ka ktien ka jong U Trai ka don ka bor ban pynbha ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ka mynsiem kaba don hapdeng ka jingeh, ka mynsiem kaba don hapdeng jong ka jingmong, ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka dawai ha ka jingim ka jong kita ki briew. Ha ka jingim ka jong ngi ka long ka dawai kaba pynbha ïa ka mynsiem ka jong ngi, kaba pynbha ïa ka jingim ka jong ngi. Ka mynsiem hangne ka dei ka soul, soul ka mut ka dei ka jingim. Kam dei tang ka mynsiem ka jong ngi, hynrei ka jingim ka jong ngi, ka life ka jong ngi kan pynbha ïa ka jingim ka jong ngi lada ka ktien ka jong U Blei kan don ha ka jingim ka jong ngi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long kaba perfect, ka ktien ka jong U Blei ka long kaba bha, kaba bit, kaba biang, bad kaba pynbha ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Shibun ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, ngi ki briew ngi pynkut ha U Trai phasi, ngi pynkut ha ka jingdih bih, ngi pynkut ha ka jingïapra, ha ka jingïapait ka ïing ka sem ka jong ngi. Namar balei? Ka ktien ka jong U Blei kam don ha ka jingim ka jong ngi. Haba ka ktien ka jong U Blei kam don ha ka jingim ka jong ngi, kan ym lah ban pynbha ïa ka jingim ka jong ngi. Kan ym lah ban tei ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ba ka ktien ka jong U Blei, ka aiñ ka jong U Blei kam don ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingphla U Trai ka long kaba skhem, kaba pynstad ïa uba shita. Ka jingphla ka jong U Trai, testimony. Ka jingphla ka jong U Trai, ngi tip ïa U Blei lyngba ka jingphla ka jong u. Ngi tip ïa u ba U Blei u la thaw ïa ka bneng, u la thaw ïa ka khyndew, u la thaw ïa ka lyer kaba ngi ïoh ban ring mynsiem. Ka dei ka jingphla ka jong U Trai. Ka dei ka jingïathuh ka jong U Trai. Khlem ka jingïathuh ka jong U Trai ngin ym lah ban tip uei U Blei jong ngi. Mano ba la thaw ïa ka bneng, mano ba la thaw ïa ka sngi, ka sngi ka mih, ka sep shipngi, lashai ngi thiah ngi dem, kumta kiba bun. Hynrei ka Baibl ka hikai ïa ngi, u don U Blei lyngba ka jingphla ka jong u ha ngi. U don U Blei uba khraw. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka pynstad ïa kiba shida. Ka pynstad ïa kiba shida. Ki bun ki tymmen mynshuwa, ki ruh tymmen ki tip ïa kata. Kim ju ong leit jingïaseng, ki ong leit skur, ne leit skul. Leit skul pynpaw ki ong. Ka mut ki shim ba kane ka dei ka jaka jinghikai. Kum ha ka por jong ki Jiw ki ong ki synagog. Jisu ju leit ki synagog. Synagog kam dei ka templ, ka dei ka jaka ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ki tymmen mynshuwa ki ong wan jingïaseng, kim ju ong leit jingïaseng, leit skur, leit skul. Ma ngi shi kynong ong leit skur. Ka dei ka jaka jong ka jinghikai. Kynmaw ba ka ïingmane ka dei ka jaka jong ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Bun sien la ïalap la hikai, hynrei katno ngut hapdeng jong ngi kiba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh ban rung ha ka jingmut pyrkhat bad ha ka dohnud ka jong ngi. Bad kaba pher bha ka daw ka long ba ki briew ki bym tip ïa u A ïa u B ki nang bad ban pule ïa ka Baibl, kata kaba phylla. Ki tymmen myndai kim ju tip, kim nang ban thoh, hynrei ban pule ïa ka Baibl ki tip. Nga kynmaw wat mynta ruh i pa jong ngi im dei ban leit skul, im nang ban thoh ban tar, hynrei ban pule ïa ka Baibl tip. Ban wai tip, kata ka dei kaba phylla. Ym dei tang ngi Khasi to compare, wat u Dkhar, ngi kynmaw u Nepali bym tip ei ei shaphang ka ktien Khasi, hynrei u tip bad ban pule ka Baibl. Ka jingminot ka jong u. Uwei u dikon ka jong ngi hapoh Umroi. Um dei u Khasi hynrei u tip ban pule pat ïa ka Baibl. Ban pule kot khubor, la phi ai kot khubor bad kiwei ki kot, kin ym lah ban pule. Hynrei phi ai Baibl ki tip ban pule. Kata ka dei ka jingphylla. Te hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ka jingstad ha kita kiba shida. Ha kita ki bym don ka jingstad, bym don ka jingtip, ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ki ïa ka jingstad. Ngi la pule ka ktien ka jong U Blei ha u Timothi la ong, la hikai ïa me na ki jingthoh bakhuid naduh ba me dang khynnah, bad la pynstad ïa me, bad la pynnang ïa me na ki jingthoh bakhuid. Ka mut ka ktien ka jong U Blei ka pynstad ïa ngi, ka hikai ïa ngi. Tang lada ngi ngeit bad ngi pdiang. Te nangta shuh shuh la ong, ki hukum U Trai ki long kiba dei, kiba pynkmen ïa ka dohnud. Ka hukum U Trai ka long kaba sngur, kaba pynshai ïa ki khmat. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba dei, ka mut they are right. The word of God, they are right. Kaba ka dei kaba dei kaba biang eh. Kam don jingduna. Ka hukum ka jong U Trai ka long kaba dei, kiba pynkmen ïa ka dohnud. It bring joy to our heart. Ka wanrah ïa ka jingkmen ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka jingpyrkhat ka jong ngi. Mano ba wanrah ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi? Ngi pyrkhat ban wanrah ïa ka jingkmen ka dei ka spah. Ban wanrah ïa ka jingkmen ka dei ka nam ka jong ngi. Ban wanrah ïa ka jingkmen ka dei kaba ngi jop shibun ki jingïakop. Kata ngi pyrkhat ba dei ka jingkmen. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingkmen ha ka dohnud ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingkmen ha ka dohnud ka jong ngi. Uwei u syiem bakhraw jong ki Israel, u Solomon. Ym don shuh kaba duna, ka jingstad ruh la don, ka spah ruh la don. Ki tnga kiba bun ruh la ïoh. Haduh 1000 ngut ki lok dang don. Hynrei kaba kut u ong baroh ka long kaba thala suda. Kiei kiei baroh ki long kiba thala suda. Ki jingdon jingem ka jong u, ka jingnang ka jingstad jong u. Balei u ong, nga peit u ong ba utu u nongkhrong ba beit u ïap ruh kumjuh u poi ha lum jingtep, bad u ba stad ruh u poi ha lum jingtep, u ong ngam don ka jingïapher. Ngam i don ka jingïapher hapdeng u ba beit bad ba stad, u ong. Ki ïap kumjuh, u ong. Hynrei kaba te hangne ngi sngewthuh ba kiei kiei jong kane ka pyrthei ki long tang shipor, kin ym lah ban ai ïa ngi ïa ka jingkmen. Dei tang ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ngi ïa ka jingkmen ha ka dohnud ka jong ngi. Ym dei kiei kiei ki jingsngewbha jong ka pyrthei kiba tang shipor kiba wanrah ïa ka jingkmen. Hynrei hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki pynkmen ïa ka dohnud ka jong nga. Ong, ki hukum jong U Trai ki long kiba dei bad kiba pynkmen ïa ka dohnud ka jong nga. Ka hukum U Trai ka long kaba sngur, kaba pynshai ki khmat. Proverb ki ong, ki khmat jong ba stad ki don ha ka jabieng ki jong u. Ki khmat jong ba stad ki don ha ka khlieh ki jong u. Ong kitab Proverb. Kaba mut ba ka ktien ka jong U Blei kumba la ong mynne da u sdang, ka pynstad kita kiba shida, bad ka hukum ka jong U Blei ne ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ngi ïa ka jingpynshai. Nongrwai Salm u ong, nga kham stad ma nga ban ïa ki nonghikai. Nga kham stad ma nga ban ïa ki nonghikai, u ong. Jingrwai Salm kaba 119 dkhot ba 97. O, 97, u ong, nga kham shemphang ma nga. Namar balei? U ong, nga ju puson. Balei nga kham shemphang ïa ki nonghikai? Nga kham shemphang ban ïa ki riewtymmen ruh, u ong. Nga kham shemphang ban ïa ki riewtymmen, nga kham shemphang ban ïa ki nonghikai jong nga. Namar ba nga puson ha ka ktien ka jong U Blei. Namar ba nga pyrkhat ha ka ktien ka jong U Blei. Dei kata ka daw nga kham shemphang ma nga, nga kham stad ma nga. Shibun lada ngi shim ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ka science kan ym lah ban batai. Ka science kan ym lah ban batai. U briew da la ïap un poi shano? Kan ym lah ban batai ka science. Kan ym lah ban batai kano ka bneng, kano ka dujok. Kan ym lah ban batai. Kan ym lah ban batai kaei kaban jia ïa kane ka pyrthei. Science ka ong ka dei global warming, mo, ka jingkhluit jong ka pyrthei. Kata ka Baibl ka dep ïathuh, ki sngi ba khatduh ka don ka jingshit jong ka sngi. Ki briew kin ka jingshit rha jong ka sngi. Ka dep ïathuh ka Baibl. Ha kita ki sngi ba khatduh, ym dei tang kane ka jingshit jong ka sngi, shibun la ong ki, ka um ruh ka la bih. Nangta ki hap ki phria kiba heh. Nangta ka don ka jingdum, ka sngi kan ym ai ka jingshai. Nangta ki don ki jingkhih jumai. Kum kita, ha ka Baibl ka ai ïa ngi ka jinghikai. Ka ai ïa ngi ka jingsngewthuh ïa kaei kaban sa jia hadien, lehse hadien 50 snem, hadien 60 snem, ngin ym lah ban tip. Hynrei ka science kan ym lah ban batai kita, hynrei ka Baibl ka la dep ban ïathuh lypa. Shibun kiei kiei la dep ban ïathuh lypa. U briew mar shen ïap un leit shano? Kaei ka bneng, kaei dujok, kiei ki angel? Ka Ka Baibl ka la dep ban ïathuh. Te dei kata ka daw, ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka waitlam. Ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ngi ka jingstad. Ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ngi ka jingkmen. Palat ban ïa kiei kiei kaba ngi pyrkhat ba ki lah ban ai ïa ngi ka jingkmen. Hynrei ngi ïathuh ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ngi ka jingstad, ka ai ïa ngi ka jingpang, bad ka ai ruh ïa ngi ïa ka jingkmen. Ki long kham, ki ban kham i kwah ïa ki ban ïa ka ksiar. Shisha keiñ ban ïa shibun ki ksiar ban ïa la. Ka ktien ka jong U Blei ka kham kordor ban ïa ka ksiar. Ban ïa ki mawlynnai, ka ktien ka jong U Blei ka kham kordor. Hynrei ka jingkylli ka long, katno ngut ngi sngewthuh ha ka jingim ka jong ngi? Lada buh ïa ka Baibl bad ka ksiar, nga tharai ym don uwei ruh ban shim ïa ka Baibl, ban shim ïa ka ksiar. Bad ngi shim ba ka dei kaba kordor. Ka ksiar ka lah ban, kam wanrah ïa kano ka jingkylla, ngi shu don, ngi sngewsarong ba ka la don. Ngan ïathuh ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingkmen, ka wanrah ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi. Te bunsien ngim ju ñiewkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim ju sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim ju kwah ban im katkum ka ktien ka jong U Blei. Ngi shim ïa kaba kan ym don jingmyntoi ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi shibun kiei kiei kiba kordor na ka ktien ka jong U Blei. Ka kham kordor ban ïa ka ksiar. Nangta ki kham thiang ruh ban ïa ka ngap bad ïa ka jingjaw ka rangap. Katno ngut na ngi ngi la shem ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba thiang. Ka ngap ka dei kaba thiang tam. Lehse ym don kaba kham thiang ban ïa ka ngap. Hynrei la ong ba ka ktien ka jong U Blei ka kham thiang shuh ban ïa ka ngap. Ka jingkylli, hato ngi la experience ne em ba ka ktien ka jong U Blei ka long ba thiang ka jingim ka jong ngi? Ngi la experience ne em ba ka ktien ka jong U Blei ka kham kordor shibun shah ban ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei? Ruh putet, ha ki la maham ïa ki shakri jong me, ïa u shakri jong me, ha kaba sumar ïa ki ka don ka nong kaba khraw. La maham ïa ngi ki shakri ki jong U Blei ba lada ngi sumar ïa ki, ka don ka nong kaba khraw, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka nong kaba khraw ha ka jingim ka jong ngi, la ngi sumar, ngi im bad ngi ngeit katkum ka ktien ka jong U Blei. Uei uba lah ban pynshemphang ïa la ki jingbakla? To pynkhuid ma me ïa nga na ki jinglait bari. Ngin ym lah. Lada ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka dei ka ïit khmih. Lada ngim peit ha ka ïit, hangno don jaka ba duna, ngin ym lah ban peit. Te ka ktien ka jong U Blei ka wan kan pynwanrah ïa ngi ba ngi don ïa ka jingbakla ka jingim jong ngi. Ngim ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Ngim leh katkum ka ktien ka jong U Blei. Te ka don ka jingbakla. Ka ktien jong U Blei kan pynshai ïa ka jingim ka jong ngi ba ngim ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Te kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka don ka bor ban pynwandur ïa ngi, ban pynbeit ïa ngi ba ngin im kum ki Khristan kiba shisha. To khang ruh ïa la u shakri na ki pop ba lehmeng. Wat ai ba kin don bor halor jong nga. Ynda kumta ngan long janai bad ngan long khuid ha ka jingleh palat bakhraw baroh. Ka ktien ka jong U Blei ka don ka bor ban pynkylla ïa ka jingim ka jong u briew. Ki jinglehmeng, ki jinghangamei ki jong u briew baroh ki, ka don ka bor ban pynkylla ïa ka jingim ka jong u briew, ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong u briew, ban pynlong janai ïa ka jingim ka jong u briew. To ai ba ki ktien ka shyntur jong nga bad ka jingpyrkhat ka dohnud jong nga kin long ba la pdiang hun, ba la pdiang sngewbha ha khmat jong me, A Trai, u mawsiang jong nga bad u nongsiewspah jong nga. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong ba kan ïai don ha ka dohnud ka jong ngi bad ha ka jingpyrkhat jong ka dohnud ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei kan ïai don ha ka shyntur ka jong ngi. Man ba ngi kren, ka ktien ka jong U Blei kan ïai don ha ka shyntur ka jong ngi. Man ba ngi kren, ka ktien ka jong U Blei kan ïai don ha ka dohnud ka jong ngi. Mano, kaei kaba don ha ka dohnud ka jong phi? Da ka jingkylli. Kaei kaba don ha ka dohnud ka jong phi? Da ka jingkylli. Kaba don ha ka dohnud ka jong ngi, ka dei ka burom, ka jingkwah burom, bad kiei kiei jong ka pyrthei. Ne ka ktien ka jong U Blei ka don ha ka dohnud ka jong phi? Te hangne ka ktien ka jong U Blei ka ai ngi ka jinghikai. Ba ai ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba thiang, ka ktien jong U Blei ka long kaba kordor bad ka remdor, ai ba ka ktien ka jong U Blei kan rung ha ka dohnud ka jong phi. Lada ka ktien ka jong U Blei kan don ha ka dohnud ka jong ngi, ngin dap da ka jingkmen. Ka ïing ka sem ka jong ngi, ngin dap da ka jingkmen. Kiei kiei kiba ngim don ha kane ka pyrthei, hynrei ka ktien ka jong U Blei, ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, kata kan ai ngi ka jingkmen. Namar balei? Ka ktien ka jong U Blei ka kham kordor ban ïa ka ksiar. Ngi lah ban ong ka ktien ka jong U Blei kham kordor ban ïa ka spah ka phew ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka kham kordor ban ïa ka jingnang ka jingstad ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei kham kordor ban ïa ka degree ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba kham thiang. Te namar kata ka daw lada ka ktien ka jong U Blei ka don ha ka jingim ka jong ngi, ngin skhem. Ka longïing ka longsem ka jong ngi, ka jingïadei ka jong ngi, ka jingim kaba shimet ka jong ngi, ngin long kiba koit ba khiah. Ngin long ki briew kiba khlaiñ. Bad hapdeng ki jingïaleh, ki jingbymsuk jingmut, kiei kiei kiba wan ha ka longïing ka jong ngi, ngin kan ym khlem, kan ym twa ka ïing ka jong ngi. Namar la tei ïa ka ha mawsiang. Namar ngi dei kiba stad, ngi ïohsngew ka ktien jong U Blei, ngan ïa pdiang ïa ki. Kaei kaei kaba ngi ïohsngew bad kiba ngi leh, ngi long ki briew kiba stad. Nga ngeit ba kawei pa kawei ka dohnud kaba don ha kane ka por kumta, nga ngeit ba phin pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ym dei tang ba ngin ïohsngew, ym dei tang ba ngin ïohsngew ka la kut, hynrei ngeit ruh. Ïohsngew bad ngeit buh ha ka dohnud. Kine kin wanrah ïa ka jingskhem, ka jingbha ha ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan. To U Blei u kyrkhu ïa kine ki ktien, na ka bynta ka burom ka jong u.